ka kaiphod ba la ïoh lum da ka tnat ka koit ka khiah jong ka Gaza la ong ba ki la don haduh 104 ngut ki nongthoh khubor kiba la duh noh ïa ka jingim na ka thma jong ka Israel hapoh ka nongbah Gaza. Katkum ka jingkheiñ ba la ïoh lum mynta u snem la ong ba ki don 104 ngut ki nongthoh khubor kiba la khlad bad kaba la hiar na ka 129 ngut kiba ïap ha u snem 2023. Ki heh ka koit ka khiah ki la ñiew ruh ïa une u snem ba u long u snem uba shyrkhei tam jong ka jingïap briew ha ka nongbah Gaza. Hadien jong ka Middle East, ka thaiñ kaba ar kaba don jingma ïa ki nongthoh khubor ka dei ka Asia, ha kaba 20 ngut kiba ïap ki kynthup ïa hynriew ngut ki nongthoh khubor jong ka Pakistan, san ngut ha Bangladesh bad lai ngut ki nongthoh khubor jong ka India kiba la khlad ha ki jingjia bapher bapher.